Batisi TV, Lone Rashapi da ka Frank Motors, ka Jaka Dekali ka Batamai jong ka Tata Motors, halat ko ni Shillong, ringkat baka net foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobiyeng jongpi. Emily jong kaknam na North Long constituency wa Delbert Nongrum ula thalan ting ya ka sarkar MDA ko lelam da ka seng NPP barula keno ru ba sarkar kala pendami ledi hakmat gibre ki basang basa athamator ni ki harijan uni Emily kaknam ula dawaru na ka sarkar ba kam dei ban ya chakmat ban pen kre ka DPR ban ai jaka ya ki harijan Henry ka dei ban kendang na phang bet no ya baro ki basa abian bat ka dei ban pen kenria tangi kinong trela jong Syaki jaka sa sarkar. Ulah kena ro ba sarkar kala dia ya ki jaka puta syak asam ling ba ka jinge soi MOU hapdeng ki arjela bat mentau lo ang ba sarkar kala mut bandi saya ka pedeng sor. Kalong ka khobor ka ba bidong kamban pensai. So pai ba ka ba mga kamtam ko mo local MLA jong ni ka 17 North Long constituency. Ka ba hap lang ketika kami mulong ka ba syong kini ki ki brio ki bangi ki harijan ki basong hani po thami molong pat kani ki issue ri brasa teng la pon tali ki snem bat mantana du kani katam ba lawan saka election ko patmai na du acha kharpra brasa pending biang ha ba kham sim lala ban penulong ki jing thmu ko ba ki pai ba jong ke jala ki pai ba ki belong ki try muluk ki ba thrang ki ba seliang ban ui ba ka government kan yo bah ya ban pen kerja tinrei ngaku apan keren ha sho ban pen pau bagani ka kentin relocation ban pen kerja ya kini ki parlok ki na tek jaka wat ada kedai ka area ka ba ha ba konsumsi johan renganum compromise mulau ngadu ki por election badap ki por election barang wan ru markei ka ba ngidong kam kum ki nom ikmat ka long ban wan ra ya kata ka jing suk ki song sain bat ki we ki barjala kibaran hani kari jongi kimdei banle try clear bat na smo ban pakai mau government of the day kamdei bahkan chupan subha yenu na ka banta ka jing kwa borong jong kamala dia na ka banta ka jing penkre ya next election bat kali ka decision ka basim ha ka ban penkrea ya kini ki harijan te jaka ka basulingo kalong ba kata ka kentin relocation kaban relocate de ban relocate ko mga karen ba siya na baslang badi ban relocate ban penkerja tang ya ki government employees namar kini ki de ki bawan lamba la instruct ki la authorize ki lamba ki department repair aki por ki blalit adu ki bons nem blalit te habala bo ya ki hangtei lamba ki department la pha ya ki ru dong kam relocate ki respective government quarters ki bolong ki department concern ke jongki kata ka di gawe ka ba clear ka ba nang criminality wala da ni ka government ka ba la sideline yang ai bun ki banta jongki issue khamtam ki badai bar ka ni ka constituency ki jonga ka ba solingo kalong don't you shall that there must be something hidden agenda ka ba du ko basang ki claim include lang ya balong kum u dokhot jong ni ka HLC ka bala yalam dai deputy chief minister tiba na solingo kani kadi ki ba in penhun da kata condition da ka kendon ka bakibu kini harijan banong ba babaro ki laispa sau puar settlers ki basong basa ante ki di banyo da ka we par ka jaka ka baki demand manta ban bu khmat ka government ka ba khawput ka government ka ba gem soft government baki ong ba ban bu eki po European world la rangi phai tang ya ka jaka kani po non ha kani ka non European kabari ka schedule area ngarigi phai tang ka dor ka ri jongkar ulai hajar kala banong lai hajar square feet le chate li umbo kala pun reujar nei ka government kan yo ta pisa ti bar ka solingo apreng ka jela ka hiran wadi ki SSE DJS wadu marta kim pala ban clear ka dues ka jongki ki aida do kom ni ki aida do kom tai kani ka game play jong ka government na ka marta ka next election but kani ka wa man pekema pi kani lai spa so puar settlers kidi ban pensai supaya ba kanungut ki bende na preng ini ki bade kita ki present government employee ki bon lemba ki we pak department nomor kini ada ban pa bit seki respective government quarters mde ban penhun pak ki we pak jakar mai nomla ban bargain nginum la ban compromise yo nginum mai la ban bargain nginum mai la su ban menginang compromise ko mujak ban rio lagi pas border na sa compromise sa encourage mata la diri poja square feet ka bangam tip
kani ka government of the day leading by the NPP kani ban sim ka blame but kani ka penpau bakum lakum bakani ka NPP property te kan no kajing loss ka jongi kan no kajing donong ka jongi kum ja benriu rangi phai ki political party ki ba ki bala set up ki office ki jongi ki revenue land thamle jer karteng rangi phai ki forces ki bala capture po ka hani ka Shillong agglomeration kat no kajing donong te mar kadau ngadiman kum local lemali bomli banya chkhmat bomli ban pankre ta blueprint barkani ka jak benriu ka ban yang teli ko munika por ha ka bangno mailat yani government ka present government kabala support dari babon ba ki party bakiru ini bersim ke blame ban ngasngu ba ya kani di ban scrap bamdai ban entertain kim don hok bakin bu jing dawa habala kren no basai bakitu ba dai ban relocate ki tangki baterai bakta kum ki government employee bat ki ba sa ki weipat ki bade ki illegal settler ki di ban shubai abet chu ai por evict ba jaki la kadai stio na RTO na sibanai kata kadai ka gods ka ba government ki penpau ti company ka issue kabangim ko apani karen chpang ni jing bargain ki jongki ba arspa square meter bakin yo ya kawai ka family approximately kan poi arjar sispa sanpo square feet kiran hok yu bakin demand maki kat no tam na resibu mata ki yong bakide ki food grade employees te ki banja ki par ki grade 4 employees jong ki wei par ki department ki prado ki prasam tu bude ki hapan persana ya ki yang gisam kani government hapan sim ya jigit clear ya kini ki bapa dismantle dekte ka overbridge po mor paranru lai jaga hi barit la sukhapnya lamba kitu ki nongsong dukan tu po kasi market kitu la di banai separate plot of land kani ka ba aku ban bu kum lokal mali ba kadon deki sendet ke bakim kwa ru yang aban bu ban include beringan haban ban kro beringan haban terwai tadi di kamera menjoki baru ke sini basran ngapo ke meeting ke bala hot chief minister ngalong ba I'm here hata ke meeting ke bala por barang ye huriura po ani ka konsultasi jing aja khapra ngalong ba I'm here representing Khnam representing the voice of people. The people doesn't want any assurances, doesn't want any suggestion. What they want is a decision. Tidak terkadang kami include hapo ke committee. Tidak kalau tanong rem ke ba ngaru kentu yang kipai ba jog jala ngin yang teli ngin apede kadau pene kariu ngin peni kita ya kata ke jenglong try muluk namang nasa nyon nasa suppress brok kiliang sya kan violate ya ka land transfer act tambah kini kin pan ya ka ban shift yaki hapo European Ward bat kani ka European Ward ru mentang ngila haban penduk no ngap pen kre ki issue na ka banta bakum do ban pen kelas ki normal area ki bade ki schedule area nomor ba kani kala sim kabu plat ko mujak benriu ti bat ka berkipai ba jong jela ki masuk tu ba ka NPP headed by NPP this present government kadai ban sim ka blame bat kadi ban mat du punishment nomor ka border ru ledi ya kani ka prank joni ka sor ru matalap yang ni ka harijan ke ba ngitip ya ti ka thami molong ke basong ni parlo harijan kila themu ya ka banle dani kalenti ka bangam tip ndai jing sya ka jing themu kalong good intention nak bantaban develop etik area nak bantaban di conscious ya shelo but mata south nam tam kadai ka NPP government headed by NPP but hiwei ru beran hapok NPP kidi ban sim na ka blame kan lu jing suffer ki pa ba abri congestion tanah kada bagi bargate ki kanglti bania naida kani ka issue baken wengi ka bargate kemla naida baken chef fikir kemla tiga ba solingo baken sya bargate haki barjala kadi bamla ban priang kadi highly objectionable highly questionable but ngak ko anbu chkli we to deputy chief minister kai kata ka NPP government kai kata ka NPP party ba headed do chief minister baken try kli bali kani ka khando siap kadai mo jong ka NPP. Once upon a time aku akan pau bakal land all belong to the people. Tidak marka jing dokam ni aisyah government kanumla bakal let business. Nanti kanumla bakal bargain tak election. Plan part of future generation. Kemudian ni harjan kin perkat yang tak future generation ki khon ki joki. Ngiri hawa perkat tak future generation joki khon kiti jongi. Sei kalau wei joki khon kiti jongi. Kejaga kaputa la di border la di hapo sorru land is life. Inumla ban let kai inumla ban bargain. Ka demand ke cawa kalau clear. Bukan penpau, upay ba la election tu kan keren bagi jingsha. I don't give a damn about election. What I'm very much concerned about generation. Kaya mo ko keren kalau ba ka government kam di baniat ba kan gijing temu. Di ban stop at once ki gijing temu ko bagi ko ban perholi ini parok harjan. Ban kini parok harjan ki ban kongo nada ki dei ki ba ko ban dia tak songsuk songsain ki dei ban kongo ban ki dei ban borong ya kai
ka voice jong ki pai ba ka baki ko ban relocate ki ba government gari ban pai ta relocation ki mde marcha bargain ndai tang ban pendep ya ka benta ka ba ngila pen sa teng ini ki issue la slem ba ka ba kong sandu kalong kani kawai kidai ban ai ki sta ka jaka ka ba dei tang ki bodan hok barkam de ban didu ka kuma ki demand mata ba ar pholak ko ge yeng ha pasna with facilities ke kita ki harajan ki bron hani ka state ke jongi kinle try khle tamo kani ke government kam dei jong ki local ka dei jong ki wipat community ka wipai ba ka kam bicara ni semat maka ka ba create problem ke government ka dei ban solve ka problem kam dei ban create more problem mo but yakini ki bade ki government employee ki dei ban identify ki ba dei ban ra ki dei ban pa ki se respective government quarter ki badon ada kim don rukin sina na ka pata joki purposely kan dei bitang kata compare dei lor ta kan ngrim ko banga ngayang be lor ka hok bar ka jing sisa wana don po government ru ngakren na bari sabar na bari po assembly ru na mangam sibri onong ye bat nganom ya bargain na ka pata ka jak benriu hak kerteng jong ka chair dan ni shares mo takin buat ke high court ru ka sotu ya jodoh kam nomor ngi sotu kide ki brio ki bla don hani ke jala ke ngi dokam ban borom ki ngi dokam ban e ladi ban borom ki we kata kalau ke jika ki we ru ki bade ki try ki bade ki bar jala ki de ban borom ngi kum try jala ki ko ka jing suk de ko ban shong suk ani ri ki jongi mo bat ya kani ru ngi hapan ban sipan maka de kata te ke bokong sanduk ka de ba ngi de ban shift tangi ya kini ki yakini ki bari ki righteous setelah hantai ki government employee ki bawan bagi government department tang itu ki ban shift ki concern respective department ka sarkari ka bahu sideline ya babon kiliang ngam lokam pendem ban penpo ahmad suka kadai makahi wade banong bagade ban respect yang aku lokal mali ada ka kuat kata ka permanent solution kadai ban include lang ke mo kram long shai ke belum no hidden agenda tiga bari kata kadai government job kadai ban prepare maka kadai ban maka tenrei kram da compromise pat ingi try muluk nomor ke ka bangiban barka jelahi de ban pau ka suri de ban yang tadi kawai ngi ban pat ani kalau ni issue bakawai kalau ba yakini government employee ki ban shift with cheki government concern quarters but ki illegal settler ki de ban evict ki ai ka por ki CTO sibnai arbana ki de ban tipi ki de ban klik dal de ni nolak compromise pak bikin teli ban yeng kawai bikin le kuno bikin mi panan ne ban le ka ba ka por ka dawa nomor ka government ka de jopai ba the government ka de ban ai ke sekretari ya kamon ke jopai ba mo kam de ban le silang khaman nama government kam de na ka bantaban banong ka daw na ka bantaban on ra ita ke jing violate jong song suk song sai tinga sutu ngangit scam mo government ngidon bon ki parti ki ba alliance ba ni government ngide ban sim kita ki jimut perkat ba ka bakong sosi kalong ba kan ban sim decision boleh kim sim na korsan ada pembo le mengaku lokal mali boros kata boleh kim pedang na makasi ki ba sim decision ha so ban sim decision kan mangal ngala bandon ki ko bana bana jimut mo dengan kepengen mau kum ki paradok personam ji bulan sipo sauli na ka banta baki kuat ban capture ba government kita ke jaka manta ki ki por ki evict ya ki paradok personam ji boleh pat ki we pat kemna ki bidon kamon ki bidon ka gods tiba ngayong ina ka por ay yang i bako ban trei ki bidon kamon ba ka gods na ka banta ban ora ki cikala po state akla ka state la jong nya ban le la ka jong kamram ngimla pendem ngimla compromise baki we nakaleng jong ano pa la ban penpau ni po ndai ngit scam ba ka government hadin ba ngala penpau da ba ai briefing la bagi press ba soto ya ka concern ke jong aku mu local amali ba ngit scam pa ba jong constituency ru kinaban soto ya ke ba ke jinglong ke jingman khamtam ka situation ko ba create da ni ka present government bat kum ju ka chala ya ko ti halo kata ka por kan dalam ni kay di bende nomor ba nginom la ya kaban susngap nginom la ya kaban su compromise tanah kabanta kita ki brio pat kabang ile i mata wadi ini ki fix shop ru mata kila demand rupa na kabanta bikin re accommodate ki maybe nak ada kan ka construction part ada sibuk kita mun tak develop itu ki area ki gini ki brio tu ya kata ka cingklik bagi ibu ngidong kam bani yang teli komod me ada kawan hanu ko bantaru ina ban peli na smart manginom la su kan compromise is high time Amta ngi kecing dingok kalau kata nganum la ban keren nak ni ka caka ya beri kata nama kalau unforeseen ngimla ban i kata ndega government kumu ka kulo ya ban compromise ni ki lagi pai ni posor ki caka puta bang ong caka ri jingim ban i pai po border ru kalau ha kaju kat show ban sai ni MOU ngila dap keren ngila ban si ban pada ban
ban pen pau sikipai ba kejala kei borang tapo MOU sa go ahead ban sai Henry pat kili ada London ke pen pau bagi kuat atau borong bagi kuat tam-tam perkat next election tapi dah ko basai kalong hani kedor hoi kla thung ya ka regional committee ngang nu banong baglalet la jong kamram tinata ka district committee kilale jong kamram to when it comes to decision making nganut banong badi chief minister para chief minister jong ka Assam bajong ke Jelam Meghalaya kisai ni MOU barkani ngasu ni haban kar bi kita ka basai kelapa bi da ka basai nomor baku masyong ngala dukkan berbor lada sibuk mengi ke Jelam Meghalaya ngem don ikut kisla to ai ka Assam kan sai ikut kisla Mereka Assam rukam say, mereka susim kabu dah kaba kelala ban encourage hakerteng juga development. Jadi kaba mengikum ke Jelang ngim semale ngilan totally neglect nadu ki por ngiyo jong Jelang. Ngim semale set up ki developmental activities. Haki tu jaka din takadau ki pai ba ki basong tu jaka ki laban long kum ki nongwei. Kum ki nong pedwer nak wei ke jaka sui ke jaka. Jadi lor tak nong rin. Kaba ni hapan sim bakani ka blame bor khoi ka bandai ka government orang kada ka government kan hapan karen kata ngan hapan set kiti dia maham tip ye pi na ka kongsan kan pan sign ke MOU ka de ban song lang ken bar ki different political party kamala chakno makani de common issue makai kada ko baka NPP government makani ka NPP party ka head do chimersa Konrad Sangma ban sim bikarai klam de klam de ka nongka consultation kau biar amar baki kiong ba ngila don hapo ka consultation jong ka political party hoy ngal mana keren tu sini bang ada bong iki ba de ban review de ban review dia baro ya kita ki arrangement kau baki lihat jong ni ki 6 areas disputed 6 areas ba de ban review sipai ba aswa bakin sign ko buyu ki kamle tinggal mana perkat ba kata kajing ya don rengkat ka jong ki bagi regional committee buat ki district committee kila le ke jong kamram kila sibuk ai jebut jong ki nrei la pau ba ki bypass ya kajing ai jebut jong ki ru teri mar kada sambi ke jeki mata barakani ru ka poi biang sata ka banta ba ka jingim ka kendo siap di jingim ngin hab ban ya da la ka jong kendo siap da long kumno ru lagi di ban IT la ka jong jingim na ka banta kala syai jong ki lawai ki long dia tapi koi kai ka bangin sim kalau mau hab put pressure mentani hab mi koi ka sur jong jap rio mo nginum ya bu aja pier nanu ki thai ninu ki sinong lagi nunu ki party mi de banong kawai bangi de put pressure sa central government kamtam ki pi ka bososi ka long ba na ka bor himas jong ki hima bon mo ki kli nong sen charge of hima na ta ki district council kumbala pen pau ka long ba ki kimtip tibat ngastu ko hani dokam balik daga ngi hapa ni daga denti ke petenge kana mat pen sange yang di ko MOU mo kana mlaban place for parliament